Ka smart board ka bolong ka wei na ki mar ki bairap agi benta kumno ban bu be ki lat jing tip kham tam agi jaka pule ni kislam jing start kan pensuk kena bagi samla pule ban yo ban kedo ki lat jing tip bagi dan kam kumba long ki jing bu be ya ki jaka ne kiri ka perthai ha kamap jong ka perthai ka bala dro bat mandur ha ka wei ni ki kor ben ban wa ki risham jong ka yeng ka khubor bai dei ba ka jingbu ya ka smart board kalalong ha ka wei na kislam jing start ka ba wei breu ras dang pau khmat hi kam sakri pai ba la no senyang da ka smart board sha ka balawan college ban pensuk ik samla pule na ga benta ban lum mi ki jing tep jongki kate ki jing no senyang da ka smart board ber IT ya ka kalalong ha ka live hotrik unai tung aja opsan bala senyang sobha do Dr. David Lingdo sha ki bor ka balawan college ha umsning riboy district ha ka ba ulapli ber IT sendan Syau Principal Dr. L. Harluni ringkat baka jing sekhilang dau Vice Principal ba J Kurba ino hikai bagi samla pule. Kumba ni kendu i padar from the day one. Dai padar la itu mo. Kai ka ba ye kendu kai ka ni keren. Mar kai ro ka shong bai ha ka jipunya blay na jrong. Ada kamdai kumta ngatrai nginamla ban kner la kiti ya ka ba ngin lei nagbanta jongno Rai ka tiga jingai ka jongblay bat kumta ban pau ka jingero yu wa balla yanga ba nandan bentalang hakum gani ka jikar pule kislam jimpule kibadon hari kasi jantia jongi janang ke wira sha kiwai pat ki labanong bangala ban challenge ban compete lede pat kiwai pat ki jika pule item monitor Hoi, iladi madu kena pule badan bercabar sedekan. I was there 7 to 8 years. Kalau kai kaba so kemen habang ile ban pule sete ngai ba ni phai syakani ke juk pementa ni phai syaka jing pule ke jong ikon sama jongi ni pet ki syllabus ke jongi ki pher na ke syllabus ki bar what ka juk kakos ke bingi le Nrai national KNP education policy kalara pat ya ga jaga pule ke jing pule jing is kuai pat ki level and envision ya ke ka ba ni kum ki khon samla pla day ban achieve the jingim ga jongpi kani kam shong tang ha ke ka ba ni shya kran nrai ka dei ru ran tat ki kam Jenamar kata, neslo ban ong ba ngilas tang ya tuoj ban ya rengkat ba ke ba ka India jungi kalas tang ban tuoj ba kita ngitip ya ka kum ga digital India. But ka smart board meswang in tip to no chok ma blackboard istanan ta trakin mi yo shu ban kawang dostan. Deh meswang kawang dostan ni shu ya kawang Ilu chok ya kelam nikiwe pat nadin ma kimyoi peng lali lut ka uniform te kata try class tak manja no menta ngile plipat da kawai pat modern teachings kiba kani can enhance yapi kan lam ya da bright future ga jong pi am namar ba pi hapan ya compete da kamen sarong rei namar ke jingtep pat ngila panujor pat ikiwe pat ki kena puli kemudian hakeleng jong ri India ke pertehi berkuwe. Jupit bah iki kun sama jongi haduk mentang semua beniau. Bagi misyu ki kun ke jongi ki ban yakun ban compete pat iki national level hari day ban UPSC ngirang duna haduk tata. Nalaban ong ba datang i madam Mrs. Balawun mo i kong Isawanda iba long iway na ki kun kasi iba datang mai khadu iba yo ban crack ya kene ke UPSC den den nangi mantan aru manta po megale jungin patdol nang sulai tang uwe tar de uwe non kasi jungi hal kum state ni long sarong ya kita ki ke baro andre ni hak batri stom shishu namar ngar le diru ngala le ki coaching jong KIS nasu thu ba ka long tough shisha hal ban crack ya ka prelims baro ni ala mo
ni netris tamre kimin sigi ke ni kata kaba ni hak bandu tia do dem te kata kap dei ke kaba suk andre ke de rupat kaba la ini ban le wala na kalong kaba sadu kanur ni la ban le la ni don shisha ke men se minot top don shisha ke don not ke ban pa show play ban try ban achieve ya kita ki jing trang ki jing angut jing kita ki goal ki jongi pada kumta hakali ka por ngam kan shibun na kumta ka he ka ba lai lat nga ban kran i phadar so kmen i phadar ma balet ma bawan ni shur khiebe apat shong ka shala ma poi ngai ma ma poi pan si yo go Chinese ma sadar chai smart bomb Chinese te kan ma ba ki Chinese ki de ki wei na ki breo haka percaya baru kowe kita invent jaga teknologi haka rukom prepare dapat hemla ban tip halukat no kila poi halukat no ki kernet ke baki kilayan ni kumkikun samla kumkikun kebri nyudrat ni haban angnur bang haban terang bang ngiru lada kita kila ngaru ngala remde ke mesin sarong mesin jong kejingyai minot kejing pendam ba kejing komo hot ngajuang berubah ni tentang ni presitom yang kiai nomor badan ba encourage ini dan ba motivate yang ni repetitive na en lor kata ka ai ga bala ban poi ini siga thong kadai ka discipline la dangin dan discipline ka jingim ga jungi nginam la ban yo dia ye kiai ka bagi angnun ba ka jing 3 minute jong ki kibi pa ka leno ki kun samla manta ban kata ki kun samla da fi ong em ya ki jing boa ki jing di ke mga jukran berobor pinong bet ya ke jing puli ngan angnur ngan terang kenang bangan yo on lam ke jing kemen bat ke jing job pat ke borong ke long yeng long set kini ke jing puli ke ni digital board kalong ke jing kawai banginan layak pat sikawi pat ke juk ke batumai ke modern teachings modern days ke baro nilai be tu boleh kurkui bi kublai shibut